Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Everything means nothing if it ain't you. We got a love like no other, better off. Yeah, to get a vibe and riding through the highway. We got a love like no other, better off. Yeah, to get a vibe and riding through the highway. Cause you're mine, luckily. Yeah, you're mine, luckily. I don't care who wants you when you're the one that I need. Cause you're mine, luckily. Yeah, you're mine, luckily. I don't care who wants you. Kinong Tri Asha na Kelengki District kemudian hapok ke Shatri ke Meghalaya Asha Workers Union haka khatnyo trik unai wing anaja arpulai kila penlong da ke jingyat peace rally ke belas dang na jan ke ying ulat ke jela bat ke bela penkut Hamadan Malki haka jingmi Kinong Tri Asha ban penlong da ke jingyat rally kedai hadin ba ke jingkran ke menteri ke bapet ya ke tenat ke koi ke kya ke Dr. Maisel Amperin Lingdo ke bela ong ba Kinong Tri Asha kedai Kinong Tri Mons ngobha kini ke jingkran ke menteri ke bela penbitar ya ki Asha. Hakini ke jingelum ki Asha Hamadan Malki kila ayah ke jingkran ban pinsngau syaki bor sarkar khamtam ya ke menteri ke Dr. Amperin ke ba kila ther da ke baong ba ikum ba ke health minister kam don skor ke bela keren ya ke ba ki Asha kimla ban pediang bat ikum ba ke keren bua chiphang da kumwei bat chiphang da kumwei Syuk kila ong haba pikran kum ke beriu ke ba syampang ke babat ya ke kerdan minister keren da ke jingtip ke jingsngau thu ban pinsngau tenat ya Kinong Tri Asha kila ong kuwei kelong kemi ke badai naga thain pin ursla ke bakwa ban ai jingkren namar kawan naga konstituensi jong sumbut menteri rangba ke jela uba prestun tensong da ke ba ke bu jingkli balai pisngap jar phimmi syakmat ban sngap lem ya ke jing ki Asha hakini ke jingalang ki Asha kila rairu ba kim pendam bat kini ke datang ke peace rally nang ni syakmat kan dai da ka protest rally. Long live Meghalaya Asha Workers Union! Long live! No retreat! No retreat! No retreat! Ngidan kahong! Ang ngil yala! Ang ngil yala! Ngidan kahong! Sngau tulam! Sngau tulam! Awad jukran! Awad jukran! Piang tulab Asha! Piang tulab Asha! Awad jukran! Kublai shibun. Nakaliang jonga nga sngau banong nga kerpadi health minister. Kumba pilapan binaba katulab jong ki Asha kadai san hajar tengka. Ngi sngau banong ya pi so bawat nom kren ya kabadai. Kumba pi tep nakaliang jong pi ka state government hi PCU ya ki Asha ar hajar tengka si benai kabadai hin riu pun riu tengka si sengi. Bat kanai ke jing seu jong pi ya ka ar hajar tengka ha si benai ru kadai hadian ba pilapan du no ya ka bha jong ki Asha ka badai nak sarkar jela kata kadai ke ABS MMBS bat ka jing pendu jong pi ya ka ABS bat ka MMBS kadai hadin ke jing syaram jong pi da ki pau sne ma ki Asha jong ka jela jangan sngau banong bana ka liang jong ka Meghalaya Asha Workers Union hi ngipen bana baka pis rally jong hi habarokhat ki district ka lakut menta ka sngi bat nang nesha kmat ladangi dangdon ki rally kim dai syo ki pis rally hinrai ki ladai ki protest rally kata kadai ki jing penpau nak liang jong ka Meghalaya Asha Workers Union Dengan kerpat ye ki EC members ki badai ki president ki secretary jong ki block ki district baper pin sobha banwan kami ting la shai haslong ngin sa pentip ka jaka kanang bangin nang laban perkat kumdo bangin nang yat sa prang sa kamat ha ka bayadai bat ka kam la ne ka jing srat ka jong
Ngasukwa ban kali khamat jong pi ki ashara ngi kran sing kran tamangi yole se ka bom dai henrei ngana kwa ban pi phidang ya ngau dai ban treman so ba na kata kadang ang pi ko minister ngong badan buram jongi kumihat minister ibaso thu e kani benta kum kalong kami hi ngi da kerparet khamat jong pi pin so thu lem kijing e juki asha namar ngim kwa shu ban bunya kani kani benta ba phila yo I hiru bat kum ba phila pen I hiru haki news ye ki kijing seo ki ba san hajar ko fikra na ning kong ki lai pho ki lai pinyo hajar henrei menta kum ba phi ong ba ki asha ki la yo san hajar menta ngin dawa ba ya ka san hajar dai ne na kata daw nganong I hang ni kum ba I ong ka incentives ka babon ya tho yang nga hang ni khmat jong phi na khmat jong ni media ba phi ya lej ayu ORS shi 10 kilometer phi yo kanu wai ORS Pilit thau malu haman ki yang pio kanu ko ga ye kita kidai ki kita kidai ki incentives ke ba ikong amperin iong makabon bhag incentives pilit thau kalong mar sukha kalong hadu sau ars ngi kanu sen pilit kanu tingkah niyo la nyau sngi kin haban la ne ban ong makin haban ya namar ne ban ong matang sim 4 minute ar 4 minute kin hab shong kin hab thau na dong shadong kata rik incentives ka ba ikong amperin ila jer nalaw kata lada pi klan ke motivation ya ke family planning yo ne am incentives na ki khlong lada khlem kha khlong kinong pun posh nang pi yo incentives lada kasnang ke bahe kan noru katkom ke jingbon je population katkom ke jingdan je population lada omdan bakha omdan pun pi yo incentives nang ta shushu pi pendi dawai tibiru dai ne sayo dalada ka kos jong ga jing pendi dawai tibi kanno ka kos jong pendi dawai tibi real benai kendai benai shislam nang ta phi yo ai pisa tang shumare dap ka kos hadien kanos na biyo lagi paus nam lagi sans nam lagi reus nam ta hato ko health minister ko sarkar jong I hang ni pinso tho ba kita kisnam ba ki julai pan pendi dawai kini kinong pang himodor kini ki asha kini robot kidan kam ni kabam kadi ban besai lagi jong kikon dengan ong ipi sa sisian ban pen ken mau biang sa sisian ngan ong ipi ken mau batang kawai kumba pila keren paho pila keren na ba pho samrke ba pin ai ya ka training ya ki VHC ya po kisnang ngalaya kendo bon ngot kirang basnang gi baang la ban yo bai sngi ne em na gam ta kini ki VHC members ki ban ka training kan sa poi ka pot ki VHC members jong kasnang ki rang basnang ki secretary snang ki ba julai ban penlet pon nang patang training ki members ki badan na po ka VHC ru kan sa poi ka pot kin sa mi ka mami madan ki asha jong I dai ne in saat ya kata ka por Ngi kum ki asya, ngi pen sngaw ya ka sarkar, bahkan sngaw lam ya ka cinge ka chungi. Kumba piyong ba ide nong tremon sabha kam day namar ba ya ka kam asya ngi labo hakmat. Ya kiwe ki kam ngi bo syadin. Habangi don kam ya kai ka ba ya day bat ka kamai ka ci ya ka ban let. Sya kuwe bat ka kam ngimla namar ba lasai gandan ke wi chendi. Lasai gandan ke monthly meeting kabandan HPHC ngila eno ya kita ki kambaro ni haban penbiang ni haban aten ya kata ke badai bat ka health department hato kadai ka trai kamon sabha ngimla ban trai kat bamon ni haban trai kat kum kacing batai ka health department kata kadai kacing sisa te kumta ngikir patlam ya phi ko health minister ban snau tholam ya kacing jongi ki asya kilong kami ki bakit ya kayin kesam ki bakit ya ki khun ki ti ki bangai haban ai bunya la ki khun ki ti ndai ka kam asya kala ban khia bat wan chakri ya kayin kesam ngimla ban chakri ya lau lok ro ngimla dan ben pin khacha dai ne dai kan bak bangi yo dau kuremu babham siam kon rai kat bamon chakri da benta kamen siam jong undang song snang te kumta ngasngau banong ko government MDA tu ngau lam ya kacing jong iki asya
Namarba ngimla bantrai monso bha baro shilantar kacingim ki asya ki trai khat sau slam khat san slam hato ki yo cingim na kamasya tangu baik wai dong lalut ar hajar tengka hakumta nginawa ba pin kiu ya ka bainong namar ngi ki asya ngi sultho ya kacinge bang imat ngi kernyom ngi yo ngi thom ya ki mau ya ki she ya ki lum ya ka kte ya ka tham ya ka ho ya ka ya ka sam ngi hab lay sakhim sakendang trong kak snong baro ka we ngi hab rong lot hang no badon ka thliu ying balet screen ya ki ka ma pher bala batay da ka health department ka we ro ngapen rem nak hal minister baka om bakat ki kam ki bangi tray ngilayo ya ki insentif nray nakaliang jongi bun ki bangi shutray da ka mensim ka ba mans ngawha siya habang ilay home visit hato nyo pig asya pisya yayo insentif nakapenta ka home visit ngim yo ya ki insentif nakapenta ka home visit balla da ka jinglay home visit jongi ya ki no ki long mi ki ba om kwa manwan haka sieg op lane ban ayin jeg igikun lada kimtre ngin nam yo ay nakato ka jinglay nray lada ki wan siya kataka ay kabangila de bias log ki wan siya ki sieg op ki wan siya ban ayin jeg igikun kikti nyong kite ngila ban yo ya itay insentif iba kendiat nray lada kimtre ngila sudo ay yala kisngi ki bangila penut por hang to bat kaway kalong ba ka health minister kasngaw ba ngingin tray man so phabek hato baro mo ki priu ko basteng ki kam la jong ki kwa banne hajo hato makai baka simti ya ka kam health minister ko kwa baka jala jong i kansa hajo dalay kata ka ba we priu don ya la ka jong ka thong kan banang ya ki por kisngi ni don ya la ka jong ki thong tenata ka daw ngi kum ki asya rungim la syu ban long kum kita ki nong tray man sumha ngana bo ka jingker pat ya ka health minister bakan ngolem yang i ha ka ne ka por ka mamenta ka bang ilami na ki way ki district cha ki way ki district ban ya ka pisra li jongi nray na ka liang jong ka health minister e kum bakam don score ka kren ya ka ba ngin la ban priang kapin siya ya kijing yo jong ki asya hana nengkong stan hajar tingka hadin ki bayo khat pra ki bayo lai phau nyeu ki bayo hado pra phau ar hato phila ban priang ya kata nada kinong ngap ki dai ki bas ngau tho kinsa ong baya ka health minister imat hakapor bakala kren imat bakala buad siphang way nagalian jonga nata ka daw nga ong baya ka health minister haba pikren kum ka priu ka besempang ka bla ibat ya ka kerdan minister kren da ka jing tip bat da ka jing suto wat kren lang wir kum ka pi iong bagi tray si tray mod sobha mereka kam kalanang khiana kapor sa kapor bat khamtam e kijing dawa kibangila le hakmat jing health minister kidan lai teli kabaning kong e kadai ban penkiu no ya ka jing sil jong ki asa nambatang hajar ngimla su ban penya ya ka yeng kasam ka jong ni nre ai ban ya ka MHIS hawa tato kan longkom ka security nakapta jong ni ki asa nre kat haka klam covid bangitur marmet bagi positive case mdan ka way ka asa ka ban yo pang kadai na ya baru isa ni klan balay ublay yo i ya ka kam ngitray ya ka kam ka badan burom kalong ka kam ka bakantang kabayaday banyadil baki mensiam ki bakordor jong ki beri kum ki asa ngim kuwa mangin pang kay ka bangi kuwa mangining kong e kamin hi bakabakong san e kaday biin penkiw no ya ka jinsir kanak bakum ki asa nginang laban tray kambhay ka kam ka jong i iong hana wan no ki asa wan tray no kala doko kajing ko jing khia kinong song snong lada isngau thu ba kinong song snong kidoko hakay ko ka khia kim yo hok su ya ka ay bagi deban yo namar bam tray ki asa baki astray te balay im ay ya ka ay kajing dawa ka jong i
ngiru ngidai kibriyo ngidai kinong song senong ngidon kam ya kabab kumpat para nong song senong jong ngiru kibab ndrai komha kapor kobet kaburom kalet tang sikarang ba senong ki ANM ki Asha ki ja kerteng kaburom kimyo ki Asha kadai ne abi hakane den ndrai mano batur mar khamat bat kinong bang habawan pai ki returnis na ki jaka pule ki baper ki jaka trai mano wasong ban amit hadu kinda poi hatu ka quarantine center wala pen kriya ki Asha bat ki long kame ki kpa jong ki tu ki khna ni song hadu kharoi baje hadar baje hadu bakin dan poi kinda poi ndrai nyemyo ai ru em ban ong kajing yaro yangi kan pen kan mau tharai madam health minister im kan mau tharai ki ko soban wan ka covid pikan mau dan para Asha kawan suanam ka meningitis bas yo pang meningitis uwe udokot jong ka yeng katu ka kan toj ki Asha khablet mare le sim dawai na po dispensary PHC CHC ya kaban sam ya gitu ki barjat ki ye simiet sistem khabale sam ya gitu dawai plus kawan na din meningitis kawan sa ka JE ka Japanese encephalitis kato ka jing bang ngi hakisno bangilayo bat kala sip bro ya kaman sim bukor do jong kibrio hakato ka por ngi haban let saki jaka baris nyang jong kinong song senong let ki phone kim phone ya kinong song senong kim phone ya kinong kin kap senong ki phone ya ki Asha one ngin hab let ya lam hang do baris nyang ban let ya senrai dawai ki don na pedang ki lo ka bi Asha jongi ibiakit ya ba ika kamas nang akaw nam ta ka kwat ka khya ki balhab badai ki riu kan thai ki haban kit hi ya ka khya ka so thai ka long ka ba e ka juk ka ba menta ar hajar ban em ban peniya ya ka yang kasam lada